Ka Executive Committee jong ka Jaintia Hills Autonomous District Council, JHADC, ka la sngewdei ban shna noh da ka aiñ ban ithuh ïa baroh ki kur bad seng kur trai ri trai muluk kiba don hapoh u pud u sam ka council. Kumta la bthah ïa baroh ki seng kur ban wan pynrung kyrteng ïa ka seng kur jong ki ïa ki nongkitkam jong ka seng kur, bad kumjuh ban phah ïa ki kur kiba kynthup hapoh ka seng kur jong ki hapoh ar bnai naduh ka tarik ba la pynmih ïa ka jingpynbna. Ha ka jingïadei bad kane, na ka liang u Bah Fineless Bareh, Executive Member ba dei peit ïa ka tnat political, u la ong ba na ka liang ka EC ruh ka la shim khia ïa kane, ba la dep pynlong jingïalang ha ka 2 tarik mynta u bnai, haba ki la shim ïa ka rai ban ithuh noh ïa ki kur kiba don hapoh Ri Lum Jaintia. Da ka jingïaid lynti ïa u, ïa i kam i MDC, ha jingïatoh wa u ïaklam i ïa kane ka bill kawa waroh waroh kine ki nongïalam seng kur da kwah noh ki wow tipmit ïa ka. Te hynrei i leh ïa kane ka kam na ka liang jong ka EC da shim khia ïa ka, da ïa shong i leh ïa ka EC ha katu ka 2 tarik jong une u bnai. Da shim i da kawi ka rai wa u tipmit ïa kine ki kur, ki clan lane sub clan kiwa em ha la jong jong i kur i jait, khnang wa kane u man ko ka jingpynsuk ïa ki nongïalam naduh ka council haduh kata ka district i la ïa u rap suk ki u issue ïa ki Scheduled Tribe cha kiwa toh sap u ïoh ïa kane ka Scheduled Tribe. Te ka jingthmu ka yong i ïa kane ka kam. Te ïoh bi kata man kane ka kam mi ïa u ïaid lait khlem da pynman aiñ shuwa ïa ka. Hap duk i u pynman aiñ ïa ka. Te namar te i na ka liang yong ka EC da buh ka jingkyrpad ïa ki nongïalam yong kine ki seng kur, mhaw ïa jan, mhaw ïa jia ki, wa i da shim ïa ka decision ha ka wow e por ïa ki la kamno kamno hapoh ar bnai wow wan submit ki ïa ka list yong ki nongkitkam, ki office bearer yong ki kur kiwa em hapoh yong ka Ri Lum Jaintia ka maya ka yong i, khnang wow ïoh i discuss wa ki shuwa wow pynman aiñ ïa kane ka bill kawa dang pass i ha kine ki bnai kiwa dang wan. Kate toh ka jingthmu na ka liang yong ka EC, mem toh wa leh mlien i, hynrei pyrshang i u leh katwa ïa pynsmat na ka liang yong ka EC leh u tipmit noh da pynman da ka aiñ ha jingïatoh wa kine ki jait kur kiwa em hapoh yong ka Ri Lum Jaintia ka yong i. I na ka liang yong i kamwa da pynbna paidbah iwa naduh mynstep mynkawi wa u khot i ïa kine ki nongïalam yong ki seng kur kiwa pher kiwa pher ha ka u wan tipmit lane kamwa ong u register ïa ki seng kur yong ki hapoh ar bnai da e por ïa ki khnang wa u man ko ka mynta wan ki u submit te ïoh u chong biang ha ka EC, ka EC wan mynta dep ko bichar ïa kine ki seng kur kiwa hap hapoh ka jurisdiction yong ka JHADC khnang wa u ïoh i phah ïa ka cha ki department kiwa pher chapoh ka district khnang wa u suk ki u issue ïa ki Scheduled Tribe certificate cha ki nongshong shnong kiwa em hapoh Ri Lum Jaintia hi waroh kawi. Te toh ka jingpynche ini da phah leh, da phah copy leh cha ki Dolloi, cha ma K L Pariat u man kam u President Dorbar ki Waheh Kur Ri Jaintia, kam ka jingpyntip cha Waheh Hamjan Dkhar u man kam General Secretary yong ka Dorbar Kur Ri Lum Jaintia, cha ki Synjuk Waheh Chnong Ri Jaintia, Secretary Synjuk Waheh Chnong Jaintia, bad leh lyngba yong phi ki lad pathai khubor mo, khnang kane u man ko ka jingpyntip ïa waroh ki paid nongshong shnong kiwa em hapoh ka Ri Lum Jaintia ka maya ka yong i. Te ka rukom te nga kyrpad ïa ki nongshong shnong lane ïa ki nongïalam yong ki kur kiwa pher pher, sngewbha phi u shim khia ïa kane ka kam da kawa pyndep ïa ka hapoh ar bnai khnang wa u smat i leh u pynlai bait ïa kane ka kam, namar ïa kane ka kam mi ka u shim wa duk ka EC hi u kut ko, hynrei da u duk ka u rah hapoh yong ka House bad leh hi juh i por ïoh man ko ka aiñ kawa pura ïa ki khon yong ka Ri Jaintia ka maya ka yong i. Haba thied, peit bha ïa ki shap, ka shap plus F. Ka Plus F? Ha ka bam ba ngi bam, duna kiei kiei kiba tei ïa ka met. Namar kata, haba thied u atta, u khaw, ka mluh, ka umphniang, ka dud, peit ïa ka shap Plus F ha ka jingsop. Ïa ki nutrient kum ki vitamin bad ka iron la ai khyndiat bad da kaba thaw bha. Kam ktah ïa ka dur jong ki marbam, ka jingmad lane ka rukom shet ïa ki. Balei hi ban ai kita? Ka don kawei ka jingmyntoi ba kongsan. Ka koit ka khiah. Ka nutrition ba kham bha, ka jingim ba kham bha. Pyndonkam da ki marbam ba don ka shap Plus F mynta ka sngi. La wanrah sha phi lyngba ka office jong Commissionerate of Food Safety, Meghalaya.